Khublei phi baroh sha ka thyp khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Seisoh ka jingïakynduh ki myntri ar jylla, ong u Bah Sniawbhalang Dhar. Da ki siej khang ki nongñiah kali Assam ha ka surok ban rung sha Meghalaya ha Jorabat. Da ka song pisa ïoh u nongñiah bad nongbud bos jong ngi ba leh kam shlur. Bad ka sorkar ka dei ban tuklat halor ka jingkhuslai petrol ha ka jylla. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ki myntri ka sorkar Assam bad Meghalaya mynta ka sngi ki la ïakynduh ha State Guest House Koinadhora, Guwahati, ban ïakren halor ki mat bapher bapher kiba ïadei bad ka jingïadei hapdeng kine ki ar jylla, khamtam eh ki mat kiba ktah beit ïa ka jingim bad ka jingïaid ka jingïeng jong ki paidbah jong ki ar liang. Ha kane ka jingïalang kaba la neh kumba 3 kynta, ki myntri ryngkat bad ki heh ophisar jong ki ar jylla ki la ïakren sani halor ka kynrum kynram kaba la mih ha kine ki sngi ba la dep, kaba la wanrah ïa ka jingkhang lad ïa ka jingïaid jingïeng jong ki paidbah bad ki kali ha ki bynta khappud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Hadien ka jingïalang, u Symbud Myntri Rangbah ka Meghalaya, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la ong ba ka jingïakren hapdeng ki ar liang ka long kaba seisoh bad ka la don ka jingkyrmen ba lyngba ka jingïatreilang hapdeng ki ar jylla yn lah ban wanrah biang ïa ka jingïaid ka jingïeng jong ki paidbah kumba ju long. U la pynpaw ruh ba ka jingbteng jong ka jingïakhih bad ka jingkhang lad ïa ka leit ka wan kan lah ban wanrah ïa ki jingeh kiba khraw ïa ka jylla, khamtam ha ka liang ka jingïoh ïa ki marbam bad kiwei ki jingdonkam ba man ka sngi. Kumta u la ong ba ka long kaba donkam ban pynbeit noh kloi ïa kane ka kynrum kynram, khnang ba ka jingshong shngaiñ kan wan phai biang bad ka kamai kajih kin lah ban bteng biang. U Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ruh ba ka sorkar Meghalaya kan shim ïa ki sienjam kiba donkam ban khang lad ïa ki jingjia kum kine ba kin ym jia biang ha ki por ban wan. Ha kajuh ka por, ki pulit ki dang bteng ïa ka jingtohkit halor ki jingjia ba dang shen bad ban pynlong ïa ki sienjam katkum ka aiñ pyrshah ïa kiba la lap ba ki don kti. Media friend jong ngi. Mynyngkong nga ai khublei ïa baroh ki arngut ki Chief Minister ki jong ngi, bad Chief Minister jong Assam, bad Chief Minister jong Meghalaya, Sir Conrad Sangma, bad Chief Minister ïa ki issue. Namar baroh ngi don kine ki jingjia ba bym sngewtynnat hapoh kine ki 2 snem ba la leit. Ngi la pynshim khia kum ka sorkar namar ba ngim sngewkwah, ngim sngewlah ban peit ka jingmut jong ngi hapoh state ki suffer, khamtam ka jingma ka bam, ka jingma ka jingma ka jingma. Te ngi la wan lang mynta ngi ryngkat bad nga bad Chief Secretary, bad ki Principal Secretary Home, bad ki Commissioner Secretary Law and Order, don lang bad kiwei kiwei officer. Hadien 3 kynta ka jingïatai nia bad ka jingkren ngi pynbeit bad ki Government of Assam, Government of India, nga pynpaw sngewkmen ba haba kut ka jingkren ka long kaba seisoh. Hooid, don katto katne ki hadien pyrkhat, hynrei haba kut ngi pynsngewthuh ïa ka long ba ngi na ka sorkar ngi. Don katto katne ki jingkren ngi la ïathuh hi ba don katto katne ki dei ngi la kem katto katne. Don bad katto katne kiba hap peit ma ngi hap ayu. Na ka liang jong ka social media ka la ban na kajuh kajuh baroh ar ngi sorkar man ba ngin pyrshang ngi ban wanrah ïa ka suk ka saiñ kumba ju wan. Hooid, ngi sngewthuh ka lah ban don ka jingwit katto katne hapdeng ki lai saw sngi, hynrei ngi sngewthuh ba kane ka jingayu ka continue kan shem shitom haduh ka bam, haduh ka dih, haduh ka kñi, namar ka long problem ngi. Kan hadien jong ka discussion ha kumba 3 kynta ïa bad the government official from Assam, bad the government official from the state jong ngi, ngi la poi sha ki sngewthuh kumba ba ngin pyrshang na ka liang ka sorkar, ngin pynkhih noh nang nangne shakhmat, ym dei shuh ban jia kumba jia ha kine ki sngi ba la dep. Te hooid, ki buh ïa ki question ba kumno ki leh ïa kine ba ki involve ïa katu, ïa katu ruh, hynrei ki police ruh kat kiba long mynta hi ki dang under process, under the job, namar kino kino ki briew ki kam ha kane ngi dang pyrshang ban wad na ka liang jong ki police. Kane ka dei ka kwah ban pyntip ïa phi. Jingshisha ngi sngewthuh hi ba don ki briew ki la phone duh mynnin duh mynstep, balei phi ïoh shu bam, balei phi ïoh shu bam, balei phi ïoh shu bam. Mynta Central bad kane Government Assam very positive, mynta positive discussion. Khmih lynti ba kiei kiei baroh ki nang ba biang ba ïa ki. Nga buh ruh ka jingkyrpad ïa ki khun jong ka state jong ngi bad kumjuh ïa baroh kiwei kiwei ki seng bhalang ruh. To ngin long kiba jai jai, ngim dei ban long kiba sakhi, bad kano kano ka issue hynrei lah ban wan sha sorkar, ka jingkhang ka plie nangne shakhmat. Ngi kyntiew ruh don kano kano kiba don kiba sngewhun ruh hynrei wan shakhmat ka government ngin ïakren lang ha ka issue jong ka lad jong ngi. Kane ngin ïakren jong ngi shi ha ka issue jong ngi. Katkum ngi ïakren more or less ka long ka dei ka ïakren ka long ka biang, ka twin ka hadien shi katkum mynta hi kan long ka normalcy, kan long kumjuh long hi ka ïa ka wan kan suk. Hadien lai sngi ka jingïakhih ki kynhun ki nongñiah kali bad ki seng bapher bapher, mynta ka sngi na ka liang ki nongïakhih ki la ker syndon duh siej bad khanglad ïa ki kali barit bad baheh ban rung sha Meghalaya. Wat la na ka liang ki artylli ki jylla ki la pynbeit ba kan don ka jingïakren hapdeng u Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad u Myntri na Assam ban wanrah biang ïa ka shongsuk bad ka jingshngaiñ ka leit ka wan hi ha kine ki artylli ki jylla. Ka sorkar Meghalaya ka la pynkup burom ïa u nongñiah bad nongbud jong ka bos elektrik jong ka sorkar, ba namar ka jingshlur ban ïada ïa ki nongleit nongwan ha ka por ba jia ka jingshah kawang maw, katba ka bos ka dang ïaid lyngba ka shnong Wahkdait. La pynkup burom ïa u driver Full Moonwell Lyngdoh bad u conductor Banmanbha Marwein jong ka bos elektrik, ka bos Jong Ngi, kaba don ïa u registration number ML 05 AH 5045, da ka tnat Urban Affairs, ba la ai sngewbha ruh mar 10,000. Katei ka jingjia ka la jia ha ka 19 tarik Nailar, ha ka por kumba 5:51 janmiet, ha kaba katei ka bos kaba kamai na Air Force sha IIM ka la ïakynduh ïa ka jingïaid paidbah lane ka rally ha Wahkdait Nongmynsong. Ki runar ki la kawang maw ïa ka bos bad pynpra ïa ka ïit ba sha khmat jong ka, kaba la buh ïa ki nongleit nongwan ha ka jingmad. Katkum ka jingong jong ka tnat, ki nongtrei jong ka bos kim shym la pyni jingtieng ha kane ka jingjia, hynrei ki ai mynsiem ïa ki paidbah ban ym syier. U nongbud u la ïathuh ba u la bthah mardor ïa ki nongleit nongwan ban dem shapoh bad ban rieh. Katba u nongñiah khlem syier u la ñiah ïa ka bos sha ka jaka ba shngaiñ kiba shong ha ka bos. Ha nga ma nga te ngan put pyrkhat ba kin sa leh kumtu ba dang ñiah, te nga dang ailad sa ki ba kin ñiah, ba ngan pynwit ki, dang ïeng sait khyndiat, nga ma kin ñiah sa ma ki. Wei mas ka wa ma utu pat, nga khlem ba ngam long nervous, te nga shu ong ne ban ong ne passenger kin dem ne shapoh. Bad na tu ka don ka jingsahkut block khyndiat. Nga la pyrkhat, nga la sngewsynei marwei marwei ki passenger. Nga ong da dei ba ïa ki mynshuwa passenger. Namar ka kali elektrik ba ngan plie jingkhang ruh kam ïaid shuh. Oh, okay. Oh. Namar ba la plie ka jingkhang kam ïaid shuh kali. So, te, yeah, lada ngan plie jingkhang ka la nang julor julor. Nga ïaleh beit ban ïaid suki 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 katba da la ka block. Te artat ki nongkawang, ki nongkawang beit. Tangba nga ïaid, nga leh beit ban ïaid, ban ïaid, haduh la poi shakhmat ki nongkawang. Nga sa, na tu, la ka kitu pat. Ngam long ei shuh, nga sa ong sngewbha la biang. Te shong hano. Ïaid beit noh. Nuksa ba bha ba ka long ka ba shlur. Namar kum kti tu ka sngi ka jingjia, da dei kum ki kiwei ki la phet, ki la rieh. Hynrei phi kham ïeng, kham sngewsih, phi ïeng beit, phi ïada ïa ki passenger jong phi, phi kham ïeh ïa ka bus, ban lait na ki phi da ïeng shisha ha la ki dak bad ban ïada shisha ïa ka khamtam eh bad ïa ka department. I congratulate both drivers and women to perform your future duties with dedication, with responsibilities, and will be learning lots of experience, issues, and it will help in future. With these few words, I conclude my speech. Thank you. What I've seen in the video, you're doing a great job. Great job. You deserve very good. You know what they did? Those passengers were sitting there, they asked them to get down, get down. Rieh shapoh, rieh shapoh. Hide yourself. That's the way how to deal in such a situation. Na ka liang nga ai khublei ïa kine ki driver and conductor. But very good job. Congratulations to ki baroh. Te I hope phin long ki nuksa. Example to other buses, not only the ka bus jong ngi, but all the private buses who ply in Shillong. Te tang kita ki ktien, may God bless you and protect you every. In the past few days, stories of hope and stories of bravery are very important. So thank you for, you know, keeping your calm, for protecting our passengers. And I can only imagine how difficult it must have been. But thank you for doing such a great job. And to the entire UMC, I mean, I meet you guys regularly, so I know the effort it takes. And yeah, the public transport should be safe and should be reliable. And it's only because of people like you that it can be. So thank you, thank you so much. Khublei shibun and congratulations. Namar ka jingkhih win jong ki paidbah ban leit theh diesel ne petrol ha baroh ki petrol pump ha ka nongbah, na ka liang u trai jong ka Sam Khamti petrol pump, Bah Samborlang Diengdoh, u la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban tuklar mardor ban weng ïa kane ka jingkhih win jong ki paidbah. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka dei ka kamram jong ka sorkar ban peit bad pynthikna ba ki paidbah kin ym khuslai, bad ban pynthikna ba ki mar ba kongsan kim dei satia ban shah ktah, khamtam kito ki jait mar kiba hap ha ka public distribution system. Peit nyngkong nyngshap kiei kine kiba jia kum ki paidbah ngi kwah ïa ruh ba kin ïa jia mo, namar phi i tang shu don kiei kiei ngi kloi ha ban panic ba ong phareng em. Te ha kaba dei bad kane ka jingjia, kum uwei na ki trai pump, shu don bok ba ngi ha tu ka sngi nga hap ban ai ka jingïaroh ïa u driver la jong, ka jingstart ka jong u ba lah ban pynpoi ïa ka mar. Katu ka mar kaba u pynpoi u driver ïa ngi ha tu ka miet, katu ka la lah ban pynbiang ïa ki paidbah. Mynta da kumno kumno ïa naduh kaba mynnin ba ki la ïa bun briew mynta bad sa kumno sa ar sngi ngi nang lah ban ïashan ïa ka jingdonkam jong ki paidbah ki jong ngi Shillong ha ba dei bad ka petrol bad ka diesel. Te kumjuh ruh ha ine ar sngi ba ngi lah ban ïashan ïa ki paidbah ki jong ngi, ngi kyntu ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban lah ban pynbeit noh ïa kiei kiei kyndrum kyndram, tang ngi ïoh ban wanrah shuwa ïa ka jinglong jingman sha kaba shngaiñ lang kein. Lehse ka jingkhang ka jong ki te ka dei ka jingba lut noh ka stock jong ki mo. Te kumba nga shu ong biang ïa phi hi, ngi ka stock ngi dang lah ban ïashan sa ar sngi. Te haitai ar sngi kane ba nga ong ïa phi ba ngi dang lah ban ïashan, tang kata ngi kyrpad ïa ka government ba ki lah ban, ba ki dei ban pynbeit wat, hynrei te ki paidbah ki sa, ka sa buh jingeh ïa ki paidbah kein. Kaei ka, i don sina baroh arliang na poh Assam bad na poh Meghalaya, i ba pynshah ïa ki surok, kit umphniang bad ïa ki pyntit marbam. Phi, katkum ka jingsngewthuh jong ngi, kaei kaei kaba hap hapoh ka PDS, Public Distribution System, ym don ba lah hi ruh ban khang. Kawei ka dei kata. Bad kumba katba ngi dang ïakren mynta ruh nga sngewthuh ba ka dang don ka meeting hapdeng ki oil marketing companies bad kine ki Mazdoor Union ba kin ïa pynbeit ïa kine kiei kiei baroh. Bad ha kajuh ka por ruh nga tharai ka don ka jingïakren hapdeng arngut kine ki Chief Ministers na mynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ hapdeng kine ki artylli ki jylla. Katkum ka aiñ te ki oil marketing companies kin ai, katkum ka aiñ te ki oil marketing companies kin ym lah ban ong ban khang, ban ym ai supply, hynrei mynta ka shong mynta ha kite ki Mazdoor Union kein, namar phi hap ban sngewthuh ba jingwanrah ïa ka mar na kite ki refineries bad ki depots kiba don hapoh Assam sha ka jylla Meghalaya jong ngi ka shong beit ha kine ki driver tankers. Te kine ki don la ka jong ka union ka jong ki. Te mynta ka shong tang kata ka jinglah ban pynïasngewthuh hapdeng ki oil marketing companies bad kine ki union, kine ki Mazdoor Union, ba kin ym held ransom than ïa ka state haduh ba ngin poi ha ka por ba ngi ïa jynjar kan kata hi. Bad kumba ong biang sa shisien hi PDS hi, public distribution system hi long in layman's term hi ruh ngim dei ban khang te, long ngi hap ban sngewthuh ba ka dei ka jingïadonkam kan. U khaw, ki marba mardih, ka gas, ka diesel, ka petrol, ym don ba lah kan jingshisha ban khang. Ka dei tang kata hi. Ka dei kata ruh kata kawei hi ki pyrkhat mynta ka jingshong shngaiñ jong ki driver ki jong ki namar phi ha kine ki kam ïakhih ki don beit ki riew shim kabu. Te mynta kum ha kane kaba ïakhih mynta kane ruh mo, nga kren ïa phi na ka liang jong nongbat shnong jong ka shnong Urkalliar ruh, hato ka sngi ba ki ïaid ki KSU ïa kane ka Black Flag bike rally ruh, na ka liang ka jong ngi ka shnong Urkalliar ngi la ai ka kti kamon. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.